Kaktin ke jong blay ka ong. Shwabu Jisu un kiu no shabneng wai ya gane ka hukum ya gisenran gi jong o bakata ka hukum ka long. Wong hilech ka perthai ban yalap ya gospel shaki ben riu baro. Bau tau bangai ni open baptis an penem men riu ta obam ngai an pen rem. Kai ka bangi le hang ni na ka PotterNet ka long. Ka jing ka ngo ya ka tin ka jong try Jisu. Upai ke senran upai yang iru balong ke senran ke jong o. Banyalap ya gospel syaki ben riu baro bagi jingalap jong ka PotterNet nga aingo yo try kam sakut tang hang ni hamegalia ni kam sakut tang hakikasi rewat syaki weipat ki jat ben riu ru ni aingo yo blay ba upenla yang ni kadai daga jing le ka jong o ba daga dai daga jing plelat ka jong o mangila ben penpoi ya gospel syaki weipat ki jat ktien syaki weipat ki jat ben riu bagi aingo yo try ya ka bangila yo ru shibon ki reports ya ka ai ka bau play ulale lengba ka ni ka jishakri jong ka PotterNet teng ai ngu sha yo try bau try sha ula le si sha ki kamba nam ta ka palthai ba ro ka wei ka la yo ma sha ka tingkar ku ken nam ta ka ministry cha ka PotterNet ken ta ai ngu sha yo try bau try nang pen sle chu chu i bau try nang le kamba nam ta star bantai bau try nang kur ku nang pen sle i te man la chu chu ban pen phriang ken ya kan ka gospel ke chang i ya ka ministry ke chang i ning kong eng ai ngoi try Jisu ba la ai kan ka lat ini ba ling ba kan ka PotterNet ministry la yo ma chibun ke jingar ku ba bleu la le ka jing em jonga ning kong ai ngoi try ling ba kan ministry nga yo ma ning kong ya jing pen khia ha ka do bat kum chu ka ba kham kraw ka de ka ba bleu la pen khia ka jing ka men siam ka jonga ai ngụ lưng ba cái ministry bleu la thao tham mai cái gieng cái jonga bat ngai ngụ ru lưng ba cái ministry cái bảo bleu la pen em yang bat ngai ngụ nam tai pastor bante be kong suita ki bala yai krishan yang cái jing duai lưng ba cái ministry lưng ba cái ministry ngai yo ban ya lam gi khon ki jonga ngai yo ban ya lam gi khon ha kalinti ka ba ki itu bakin itu eu Jisu ai ngụ shisha eu bleu bala penan kami ki syakri ngai ngur na mentagi babun ki mansiang ki bakodor ki balayo amat si buat tang mangan rei ki bun ki parlok ki jongar ki balayo amat leng bakan dengan ministry ki don ki ba pe ya kan dengan ministry ki yo amat ya jing pelaj ya jing gerkui ki jing penkia ki yo amat ru leng baga ka babun ki kamba ka ba bleu la le ka jing em ban ngai nguru ngada duai ru ba ngakentu ru ba e pi ki nong pet ru ba finai krishan dengan ministry hak jing duai ba bleu nang pedan kam su ya i pastor bante bi kong snita badang la ban pen sapriang dengan ministry menang la ban a su ke jing hikai nam ta ka lengba ka tien ka jong blei ba ki wei ru kin yo amat lang kom banga yo amat manga e ke jing pelat ba ke jing gerku ba ki wei ru kin yo amat lang kom banga yo amat hadwai snem ngilaya ya gani ke jing ya lenti ka jongi bat ngilaya lap ya ka gospel kat kum ba ublei kat kum ba Jisu Christ ulah hukum ban lek sya ka perthai ban yalap ya ka gospel snow ba ye snow ka ktien ke jong blay na mar ba ka dei ka ktien ke jong blay और हम चाहते हैं कि परमेश्वर के वचन को आप तक पहुंचाते रहे क्योंकि ये परमेश्वर का वचन केवल एक ही उत्तर है कई बार लोग प्रार्थना करते हैं kalau long shisha ka blessing nak banta junga kajing kerku kalong kumno bagi kun kin so tho sha phang oblei especially ni ki bam palong Kristen PotterNet te ka bon ka ajing hikai yangi kumngi ki bri ki batlat mo te ladangi pet da ka PotterNet te ka pen klan su gen bangi nya jan so bele
baru sih yang jepit ya kan kalau ke cuma toy ke bakrau haduk kata-kata kam gitu ki nakabantaki kena tak kena ke jung wanra jung pi gitu ki animated film mah. Iwan ra shafi ki program ki bafer naga sngi shaka sngi banaga por shaka por bat ka jing khmelenti bat ka jing kwa ga chongi galong ba ublei unkur khu ifi na ka wai pakoi ka program ki bang Iwan ra shaki yeng ki jofi habang Iwan ra ya ka program jong ka praise and worship lane ka jing ro bat ka jing mane ha ka yeng ga jongfi ka jing thmu kan long ba ka yeng ga jongfi kan dap la ka jing ro bat ka jing mane Bang Iwan Rai ni ka program jong ka praise and worship. Ikwa ba daytang kinong ruai nang ni na po na screen kin ruai ba kin yaro and ray ka jing angnot ka jongi kalong baday na ka daw ngi pen mi ru ya gitu ki lyrics na po ki screen kanang ba mapi na yeng ru pinyo shimmen talang haga jing ruai ka jing ro ba ka jing mani. PotterNet ka day ka media ministry ne ilong missionary lang ba ka media lang ba ka television. Pada yang tangi kwa ba kan long kum ka jingya mani lang kan long kum ka jingya shakri lang you try wala dapi dan haki yeng ki sem ki jong pi ba tangani ka way makwa ban ong ya pi ba ublay umla ban le ba kata ka long umla ban mani kadaw ka long namar ublay umla ban mani namar dan shoot the way pat halor jong dan shoot the way pat ublay dan shoot the way pat ubakam kraw ya deng ta ublay umla ban mani kadai mangikan ban mani namar ulong ubah kraw tame ubah kli tame buat ubadon bor baro melong ubah kraw why benga melong ubah kraw hey kurikado Don't show các cái thing cái chúng mình try hallelujah oh gimana cái roll cái thing cái chúng mình try and sing hallelujah melong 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 hallelujah oh hey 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 thank the Lord thank the Lord don't show các cái thing cái chúng mình try it ain't hard and your yarrow oh and sin and why belong to that right how great is our God sing with me how great is our God He is so great so mighty Oh, yes, Lord. You great God. Oh, hallelujah. Oh, how great is our. Oh, we serve you, Lord. Oh, how great. How great. Oh, how great. Jesus, He's the
above all names. Name above. There's not a name. You're worthy of my praise. My heart will sing how great is our God. Name above all names. You're worthy of our praise, Lord. My heart will say how great is thy God. Whoa! Name above all names. Oh, God surely try. Worthy, you're worthy, you're worthy, worthy, Lord. Oh, how great. Come on, people of God, sing, sing, sing. Name above all names. Ooh, you are worthy of our praise. Hey, oh, yes, Lord, my heart will sing. Can mau you get your crew cái trong play, hay cái chính em cái trong phi. Can mau you get your lệ snake cái trong play, cái chính em cái trong ấy, hay cái chính xa, là đây vẫn bên chặt nọ anh ấy, là đây vẫn bên rem nọ anh ấy. Anh rêu trai, utip bangi long tang cái đầu mệt, utip bangi long tang cái đầu bờ tha, lệ snake cái chính em cái trong ấy, là đây vẫn bên rem anh ấy là độ mình nọ. They try melawan go kerat ban long ke jing syaram nam ta jongi. La pen ram ye me go try nam ta jongi ke brio ke rem. Oh me kau pala te try ke jing ke jome. Oh ke mela te try. But the snow boy ye me go try. Hey, name above all names. Hey, you are great. Hallelujah, Lord. Hey. Yes, Lord. Oh, yes, our God. Oh, yeah, how great. Don't you try, come on, man. I'm in here. I let you get a try. You're wrong, you can come and try. Oh. Hallelujah, God. Hallelujah. Oh, name above. Yeah, I know I'm a good try. Me long over the hop, man, you are getting it wrong. Oh. Oh. Kumtaro hakaniga singing yeng naganiga jaka banong kublay shibun ya baro ki worship team ki bajuwan na kaway kapor siya kaway kapor haga studio ga jongi banyaro yo try but mane yo try bada shisha ga jingwan ga jong fi kawanra ya ga jingker khu om tang yangi hangne hapo PotterNet handreng ga ngei scam habaka ne ka program habaka jingero but ka jingmane habaka let banrung shaki yeng habaka let banrung shaki internet kawanra ya ka jingker khu but kawanra ro ya ka jingkala hashibon ba ki mensiem ki bakordor ki badon hangne hajala but kumjoro ki badon habar jongkani ka jalla mengida angnot ro ki breu ki bala ban ruai ki bala ban yaro ki breu ki bala penslek ki jong try ki nyo ban yang na ka rensan ban long ru ka jingker khu ya ki wei padle tadeng tala da don na preng jong piru ki badon ya ka jing penslek ka jong mensem ba khoi ki badon ya ka jing angnot ban shakri utrai pila ban pentip yang iru bangin yo ban ya shakri lang yo try balang baga jing ai ke jong trial ke sap ke talent ke bau bleu ai baga jing perslek ke bau bleu ai
khana ba phila ban yo ega jing shakri ka ba khambon na mar lengba ka ne ka jing shakri ka jongi tangani shlong kala cross ya shilak tali ki ying ban nga nget bu try unda kerku lengba ka jing shakri ka jong phi ban long ka jing kerku ru ya ki wei pade na lor jong ka program haka bangia ro you try ngi mane you try ngi juan ra ro shufi ya ka program jong ki hep ki baret ya ka bangila ai kerteng ya ka kidso praise but let's say kani ka kerteng ka kidso praise ki khna ki hep ki baret kim ju klet ban pet ya ni ka program awai ni ki program haka ba baro shiyeng ya shong ring kat lang ban pet ban ngangai scam ba fi baro hidon ga jingpla ban ong ba ublay ula kerhu da shisha ngi ong bangi tip bakane ga program da shisha kala longa jingkerku naka benta ka nongba shlong hi baro ka wei haman laki tliu yeng laki de ki hep ki badet laki de ki samla laki de ki rangba laki de ki temen ngite ba fi sngotanat ban pe jangan ga program ban ngingai scam ba haki por ba haki sngi ki badangwan nginang persyang but daga jingai ai ga jong blai daga jingyalam lenti ga jong blai banginang yo ban le bha shushu ban wanra shushu yaki ideas lanengin ban bha shushu ya ga ne ga program ka ba mafi baro fi ju sngo tanat but ya ka La don arngot kibrio, kibakwa bantay ka yeng jonki. Wei, usyem, baka jaka halor umaw siyang, kalong kapabha bantay ka yeng. Daka jingkemen, ula shna, bat pinyang ka yeng jong u. Wei pat, usyem baka jaka halor siyam, kalong kababyang yu bantay ka yeng. Uru ulas dang banshna bat pinyeng yaka. Te baro ar kila syem yaka jakari kababyang. Henry kensan lawan hap uslap ubajur ubriu ubatay ka yeng halor umausyang ki kuslay kat ba utaw briu batay halor usyam ula kuslay ba ula perkat ba ka kanwan ban rong no kumni hi kajing perkat jeng kalawan urlong bat ka kala rong no shisendon ya ka yeng ka jong hakane ka parsi ujisu uong te mano baro ubas ngawi gini giktian jonga bat ubale yaki ngantara ya kom ubrio ubastan ubate ya kayeng jong halor umausyang Henry mano baro ubas ngawi gini giktian jonga bat ubamle yaki antara ya kom ubrio ubabit ubalate ya kayeng jong halor usyam
uslap te uha bat ki wa kilai shlei bat kil air kilai be bat kilai sho ya kata kayeng ti kalakalan bat ka jingkalan jongka kalong ka bakrab Try Jesus. Semua yang me try. Me eat yang me eat palat ru yang melawan na beneng. Sakendo. Melawan ban shim. Ya ke jinglong brio. Haga jinglong do. Melawan ban syayap. Halor ke ding pernah. Jesus. Eat pelat ya me. Mar mela eat chua yang ni. Aingu ya me try. Mela cut yang ni. Mela jet yang ni ru. Bengin syakri ya me. Penon kami ngi try. Nado bengi dangret. Hado ke jingwan ke jong ni. Agar tengu Jesus. Amen. Tonight you tap tisu try. Hallelujah. Try. Karung na preng jo fi kwa ban ya snoi ktien jong blai. Wow. Jisu ong gum no? Om tang dau pu pau breu on. Handrai da ka eigum to? Handrai da ka wei poi ka ktien ka blam mi no. Wei poi ka ktien barok ka ba mi na kisintor ke jong blai. Padahal ta ka ktien ke jong blai ka Bible ka dei ka ktien ke jong blai ba mo hab im na ka ktien ke jong blai. Blai la bu ha ka dot jongi ban mi ya ka ne ka program ka balong kerpang na gam ta ki khna. Bat pila ju I ngangai na do bas dang ka ne ka program jongi khna ka kid zo praise. Pi ru ya ka jingkiu ka jongka na ka wei ka snam sha ka wei ka snam. But ngi aingo si shayo try ba blai bu ha ka dot ka jongi ban mi ka ne ka program ban invest na ka ban ta ki khna ki barit. Balai bau try bu ka dot kalong ka ba ngi kli kata ndrei ngi sotho agi digiski ba ka bor jong soitan ka bor jong baman na mi ngi na sep ngi na shatai na shati ki thep haki khna ki barit ke jongi ba chi sin ba ki khna rit ki yo ya kata ka Nongkhryiem lada ka dei jong soitan lada ka dei jong ka perthai kala ban kalai ka ta onot ke jongki ndrei nga ai ngo yo blai ba ubu yang ni ka program jaga kid so praise bangin ai ka ktien ke jong blai ban thep ya ka ktien ke jong blai ban thep yo jisu ha ka download jongki bakin sngoto amtang bakin sngoto bakin ithu shisha yo Jesus Christ kom nong pnem bat bakatai kan long kan Nongkhryiem naga banta ki khon ki kti ki jongpi ngi it ya ki khon ki kti ki jongpi bada kaliang ke jongi ngi persyang badeng ta ngi kwa bamba piru pinya snok ti lang bat ngi ha ka jing duai ba pin lang la ban duai shu yang ngi banginang la ban ra shu ya ka program ka bi dei ba ki khna khnang banginang la shu ban lam yaki ban kri kan that yaki na ga kti ko saitan ban kri kan that yaki na ga punggading ban kri kan that yaki na ga jing hikai na ga jing lam bakla baro jong upaman ban ya lam yaki ka lenti jong ka jing shisha ban ga lenti ka hok ka jong tra ki shakri ki jong blai ki ba pher ki juwan ro ha ka studio ga jongi ban sam ya ka ktien ga jong blai nyai khu blai ye fi ki pastors, ki evangelists, but baro ki shakri ki jong blai, ki bajuan, but pim ju kentat, piwan nak wei kapor, piwan ringkat, but ka jing pen kre, but ka jing duai, but ka khubor ka bapi fin kren na ni ka jaka, kan long ka jing kerku na ka benta jong ilang baro. Shisha ya ka ktien ka jong blai habala yalap na ni ka jaka, kadi ka ktien ka jong blai om tang bakan shuwan ra ya ka jing tip. Henry ngiwan ra ya ka ktien ka jong blai ba fin sngoto ba ka ktien ka jong blai kanda ngam ba kanda seiso ha ka jingem ka jong fi fin da sngoto ya ka but habang ngiwan ra ya ki subject ki ba pher khamta me habang ngiwan ra ya ka program ka bangi khot ya ka discussion ane ka jingya kren ni jukren ha ki ni ki program halor ki benta ki ba pher dang ha ki ni ki sngi idang dep ya kren halor ke jing jong ki khna samla ngilap
bakalalong shisha ka jingker khu bada shisha ki samla ki yo men sem bat ki sngo tho kumno bakin phai pat na kalenti ga jongki bat kumno ki de ban em ya ga jingem ga jongki bat ublei ida ai khublei ye fi ki pastors baro ki evangelist ki ba juan hagani ka PotterNet jing duai ga jongi kalong bo ublei unang pen slek shusho ye fi unang yai pendon kam shusho ye fi bat kum joro ngine yeng ban ya trailang tat hado bo Jesus Christ unwan ngidon roi ga jing angnut ban pen mi ye ga jing rai ban pen mi ru ye ga films bagane kala don ha ga donut jonga na do khaman shwa ngaju ong balai bangi ngimla ban pen mi ye ga film Ring ai ngo you try ba agini gi snem ba utrai la bo ka donut jongi bangin reach out ru ye gi breu ye ka gospel lan ba ki films Adeng ta ngil pen mi ka klem tengkai ngil pen mi ka chanongan lech part 1 part 2 anta kadang mi sekawai ka batmai ukon but ban reach out ya ka gospel but persong tho ya ka jing it ka jong oble ban persong tho ya ka jing shisha jong ka jing im mangidang don ka jing angnut ro ban pen mi shishu ya ka ba kom kini ki jaj film ki ba lingkot ka bangi jupen mi ban long ka jing kar khu ya baro ki ba yo snow but ya baro ki ba la ban yo i bangi ai ngo yo try ba o pen slek ki aktor ki actress bangi ai ngo shisha begini ki mdadai ki professional nrai ha baki yang ha ka kamera ki kalalong ki professional namar bo de try bo pen slek ki wai pi wai ngangai apa pila i kini ki film ngangai pi ki jing trim ke jong ki ngi ai ngo yo try na kamata jong ki wai pi wai baro Gili jasang gini kon. Apa? Maka ngai pi bang apa sentar bakat arte. Aku akan pendap sikit degree kan. Aku akan police tester, mereka college tester ki khamha. Saya khambon tak kiskup. Kiskup ayu part kita. Ngalai ka mga mon? Mila penjod yang ah, mila luti yang ah, mila penyap yang ah. Kelek paki. Pihak ban sumar bahai ladi. Ni siapa pihak ban seliu bahai kamet ke jong pi. Come on, cheer up. Ning kong nga ai ngo yu try na mau try jong yu long babaha try jong yu long basbun shisha nga la long katakawi ka brio ko ba ladu jeng kermen nga ai ngo yu try ha ka por ka ya ka ba biang ka jong u leng ba ka PotterNet shisha nga la yo mar i ka jeng kerku dei tang ha ba nga pet tang ha ka TV ndre ka men sim jong nga ka long ban ya kenduk ru bat i Asungu iblay bah kari jengi usai kum gini kisah kari. Ya kabakila ban besar ya kejengim kejonga. Barabor habang alet ngaya kendu yaki. Kilong ki balak keloh shisha ban ya syong mat nga ban ya keren. Ki ai men sim shibun ki airu. Ki airu ya kejengker ban ya kejengim kejonga. Asungu shisha iblay kabaning kong nga ai keburam shublay. Nama dai ma uhi bayalam yang ai ki dikibri kejong blay. Kisah kerja jauh belai kibadai biang shisha, ngasunggu kata, bat ngai belai ru ya kijong i pastor ya kayi yang kasem kijong i,
trai ru nai kerku ye ke jing im ke jong i ke yeng ke sem ke jong i ba kum ye ke jing im ke jong a ba ling ba kan ni ka PotterNet trai ula kta ye ke jing im ke jong a om tang yeng ke jong a re ke yeng jong a bro ko we ke da yo mat ye ke jing kerku ka ba ning kong hapor ka ba nga ngale ye kendu ye pastor ngale dak we ke beriu re anda ha ba ngami nang tu ngami bat ke beriu ke ba thamai ngasungwo shishay belai ling ba kini syakri jong belai bat ndai tangkata ke ka ba ka kamba ka ba ngayo hatu ka por ka dei ka ba ka ni ka kejat ke jonga masyayu kali te ka fracture ka ni ka kejat te ki doktor ki ong ba ki phawan yang ban snai ka kejat re anda ha ba ngapet hati bi ki ong yang buk ti ha ka jaka ka ba pipang ki ong nang tu na tibi pastor ikran nang tu tibi ong buk ti hak tak jaka ka bapang de anda dah ke jengget hi ngaru ngabu ti hak tak jaka ka ba kani ka kejat jonga ka syayu dah kali ka tayar ngai ngu tak por hi ngada sngo hi tak jeng pen kia ka jong terai dah dian kata ngah ken tni ka kamele shu ba hadu menta bende hi ka tak kejat ngasungu yu blei ba ngada yo sha tak jeng pen kia ka bajanai ngasungu yu terai ya ke jeng le ba ka jong terai shisha bat hakani ka por ru hoi bon ba ki ba utrai la le ngafun yi pastoi ki khun jonga ba arngut ki khun jonga ki don mau te hende anda haba ngafun shiki ki pendwai ha ka fun tenga aingu shisha ba anda haba let hospital tau mau la mi no hiru anda haba tang sula poi hospital ki le tang katu kat ni treatment nan kam hiru ban put kata ka kamba ke ba utrai ule sha ngas ki bon ba shisha ki ke ba le habangi pang ni sitam ngi fun pastor ngi fun yang pastor bangi dan ke jing pang i pendwai ngi mat shisha ki jing pen kia ki ba bon shisha sha mok tin juble ko ong ba nyau ye ki jing kerku shisha ngi nyau ye ki jing kerku ke ka ba ublei ula le ba shisha ya ka ba ula pensle ikini ki shakri jong u ba habaki duai shisha ngi damat ki jing kerku nga aingo ublei ru ba ho si bon ba ki kamba ki bangai yo mat syai ki jenggerku lengba kan ni ka PotterNet bat nga kenturu ha kan ni ka por ya baro ki bapet ya ka PotterNet kin om tang ba ki chupet nrenga kenturu bikin dalet ban ya kendo i ni syakri ki jong belai kenang ya ka bakin yo ban ai ka ktien ka jong belai nama shisha bang yo ya ka ktien ka jong belai ka ktien hi ka pelat yengi ka pelat luat yengi shisha bangai da yo mat ro i jenggerku haka yeng hi barok kawai bangada syam ya gi jenggerku wat ilok jongaru i mensha idai iba dang yat ba ka perthai ndai kumno anda haba kini ki syakri jong belai ki kendo ya ilok jonga ini ilok jonga ida kala ka bambut tengah song ngo ya kata namar belai ba ling ba jong iru ka yeng ka jonga hi adu ki khun barok bat ngida yo mat syai gi jenggerku bat ngida yo mat sha ta ka jing suk ka jong trai ba ngilong kumne ko mengilong trai unai kerku unai kentiu ya kanika PotterNet ne kanika ministry unai kerku ya kanika jing syakri ba shisha kala job sipun ba ki mensim kumba trai bla pen em ya ka yeng ka jonga ngai bun ba ki mensim ru kila im leng ba kanika PotterNet tengah ai ka jing kerku kerdo do trai Jesus Christ ya ka ba un kerku ya kanika ministry kana ya kiu shaprang utrai unai kerku unai pensle ik syakri jong belai i pastor bante bat ikong sunita unai pensle ya pi baling ba kan jing syakri ya ka ba pinang yo kan ya ka ban job shibun ba ki mensim syakri hima ka jong utrai bat ai ru ka jing kerku kerdo namata kan ka ba khandap khatway snem ka ministry tengah semua ibelai tu naik kerku ya kani ka ministry naik kentiu kani ministry haki benta baro bapila syakri shisha yang ngi upat ba lengba kani ka ministry naik pendap ru jing dan kambaro unang walam ru kibri ki bedai biang i ka ban bet chane ka lengkha ka ba seiso nama kani shisha ka dei ka lengkha ka ba seiso ka ban lam shisha ki mensim ki ba khodo ke hima ka jong trai mengada duai ru mengada kerku ru namata kitu baro ki babet syakani ka ministry mau trai ru unai kerku ya pi baro ba pidang la shu ban bet shishu shane ka ministry bat nga ai khublei ya pi baro ki ba petru lingba kani ka PotterNet ba utrai unai kerku ya piru tonang yai pen bat tonang yai letru ban ya kendo i kini ki syakri ki jang utrai na banta ka buram jo belai amen kumta ya ka jingalap ya ka gospel lanang yai beteng na kawai ka sngi sya kawai ka sngi
lengba ki cable TV, lengba ki internet, lengba ki films, lengba ki jingruai, bat kum juru lengba ki print media, lani ki kot lengkedop. Ni chupen mi ye kini ki kot lengkedop, bat ni aingo shisha yo blay, bat kini ki kot lengkedop ro ki poi, sya ki kendong ki kensyarat. Haka banyalap ya ka gospel, bat ka long shisha ka jingger ku na ka benta ki brio namar bangi yo ki phone calls. Ka jing angnut ka jengi ka long bangin ang la ban penbahasa syu ya ka quality jong ka program ban tang ka tahan re content ki badon ha ki programs ban gi aingo yo blay ba u la lang kentiu ya ka jong ka kam ka jong u leng ba ki jing dwai ki jing kershan ki jong fi namar ka teknologi ka kala naga sngi sya ka sngi bat deheng tangi ha ban pen kala naga por sya ka por bat ni haban tiet ru shibun ki tiar gitar ki bahap kat kum kan ka juk ka bamenta ada nget filai I ka quality jong ka PotterNet kala nang kiu na gawi ka sngi ka sngi bangida angnut tang ka quality in rewat ya ka content ka badon ha ka kanang kiu shu na ka sngi ka to dwai lang lam ta jangi ba ka wai pu ka kubor ka bami nang ne kan mi klem ka jing pen slek ka jong men sim ba khoi kanom long thli ka wai ka tin ka bami mar ka tin ka jong blek ong ba ka wai ka tin ka bami ka shin tor jong try kanom long ka thli ang nget ba to nai dwai ba ka wai pu ka tien ka ba poi sha ki skor jong ki breu ki skor ken play ki khmat ken play ba ki breu ki la ban sngo thu ban I thu ba ki la ban pediang yo Jesus Christ snam man ta ga dei ga snam ka ba thmai arajar khat pra ru trai Jesus la janwan ba nga sngo bangi don ha ga jing at ka ba khat do ban at I ge men sim ki ba kodor kala dei ka por at nang ta ba ka por at ka ba khat do bangin at I ge men sim ki jong trai ban ot yaki ban bo yaki sya ka tiar ga jong try ban ot yaki sya ka hima ga jong blai bat dayang tang kwa banong pi baga kadon ka urgency kadon ka jingker ki ado kata-kata ban pen start ya ka gospel ban pen start ya ka jingalap ya ka gospel bat nga sngo ba kadon ka urgency ne kadon ka jingker ki ka bahado kata-kata ban yalap ya ka gospel namar ba u jisu ula janwan ban rongno ya tigi banget ha ukan ngai ka don ka jing pulo men sim ka don ka ta ka jing snow khia ka men sim ka don ka ta ka men sim jo ka jing snow sen ai bat ka men sim jo ka jing snow kerki ru namar ba utra ula janwan men ta ka de ka snem arajar khat pra bat how new snem ka don shibun ki ai ru ka ba utra unle ki ai ki ba phla ki ai ki ba kraw ki ai ki ba pimpan juyai I nget ba new snem long snem jo ka revival na snow bangin bu you know snem 2018 the year of revival snam jong ka revival and nget au no snam ini ishibon ki kamba ka bo try un le ban pen emi ka men sim ki ba kodor mar umman ba ko ka men sim kan jatna e ba baro akin wan sa kijing kala ka bon ya nga kwa ban ya dwai bat pie ka ne ka por ka ba menta e kwa ban ya menjur lang bat ngangin ya dwai ka ne ka por ka ba menta bo try un pa yo men sim ba ko or try un pen emi ki breu kan dan ka revival kan dan ka jimpen ki how news nam arajal khapra ngin ya dwai ka ne ka por trabi nga dap de kijing snow ka ba kra ya me namar melong utrai ba kra melong blay ba dan bor melong blay ba dap de kijing it ba da kijing isnai melong blay ba dap ko kan rat da kijing le ba ha baro but try me man bu ko ka man sim kan jat na try me man go try ba ka way ka man sim kan let chu job try me la pen kre ka job da ka man tau syaitan ba gi angel ge jang om na ka man ta ki breu ba ngai ko try om dan mano ko try ki ba bot yo syaitan ba gi angel ge jang ba try rekin bot ya me try me bu ingi ka ta download ablay bangan ya thu ya ga jing shisha bagi breu gini thu ya ga jing shisha bagi jing shisha kan pelai lo ya ki oh kan don ka kubor ka ba kemen kan don ka jing le kemen ha kan le ka nong ba om ta hang ni rai shan no ba ka gospel ka poi shan no ba ka gospel ko try ka rong hang ta kan don ka jing pen ki ka jong man sim ba ko jame try bagi ngai ko try men pen em yang ki bala em men ngai pen plo ka download jing ka try bagi nang la ban try ka gospel bagi nang la ban le ei nam ta ka gospel bagi nang la ban le ei nam ta ki men sim ki ba kodor bagi nam duksa aga jinglong men sim ke jongki bagi nam long ki bi syak te syak khom sa ha ka ta ka jinglong men sim ke jongki and rai try me pelat ki me pen pet
i khamat ke mamat la ba pen snow i skor ke ba kulut ke jongki ba try ngai ko kan rat try kan don ke jing te ke ba kraw ke jong men sim ba ko bala kular ha ke kitab ujol a try ngai ko kan rat ki khna ke ni i ke jing to ba try ki khna ke posi temen ke pos ni o ke don ke jing lap kan don ko try ke kamba ko try hallelujah try pen power me kan don ko try ke revelation ke ba kraw chapang jame Jesus Christ bagi beri bampat ge ye makin nget try ma me ko pa do men sim ba ko jame hallelujah kertenge jauh Jesus try menegar kui ni ministry menegar kui barok ki bekershan ni ministry ki badwai na kam ta ni ministry ni so to klema ki ko try ngem la ban ya chaprang ngem ni so to klema ki ko try ngem yo long ko bangi long men ta ko try ba de ni jing dwai ni jing kershan ke jauh ki ya ka ba me yo ban le i kam ba ko try hallelujah ngada dwai ngada gar kui ko we pui ke ying ngada dwai ngada gar kui ko we pui ka men sim ka ba kora ka ba dwai ka ba kershan ni ministry but try menang lagi kamba haki go try ke jing pen kya ke jing pelat ke jing kerku ke jome ke bab hatam ke bakan saitam kan long halor jong ki go try but a bling at a dwai go kan rat try but ke jing kerku ke jome go try kan do it ke ket ke jome bakin yo diang ni ke jing kular bakin yo diang ni ke to ke jing le bha ke jome try hallelujah ngi ai ka buram ke jingo shame try ngi le yo diang ni ke baro bangi pan ha ke kerteng ke jong Jesus amen but amen Ngai drive ke kuya fi bo new snam ulong snam jong ke revival na kamanta jong pi ki ba ying ba snam ki jong pi ki ba ngai no try kin one show try ki kon ki ti ki jong pi ke ba il ki ba thon ki jong pi u try un pen em how new snam manta ka ta ka long ke jingat ba ka ta ka long ke jing kerman ke jogi play ke jing stop on long run kat ba pi play si bon but amen